Haduh 15 lak kular ban ïarap thied jaka ïa ka office treikam ka kur ka Lympung Lumkur Dhar, kaba don ïa ka motto Ha ka Kti U Blei ban teh song ïa ka kur. Ha kane ka sngi Saitjaiñ, 18 tarik Kyllalyngkot 2025, ka la ïoh ban pynlong ïa ka dorbar pyllun ha madan ïalehkai jong ka shnong Mulieh, West Jaintia Hills District. Ki kur Dhar na kylleng ki jaka ka Ri Khasi bad Jaintia ki la wan sha kane ka jingïalang kur, naduh ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa bad ki khun samla ki la wan shitrhem ban ïoh ïakynduh lang kum shipara shisien shisnem. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u chairman Ma R Dhar, president ka kur, la ïoh ka jingduwai na u Ma D B Dhar, advisor, la ïoh ïa ka jingkren pdiang burom na u Mewanhi Dhar. Ka la don ruh ka jingpynkynmaw burom ïa ka kur kaba la khlad noh da ka jingsngap jar kaba 1 minit. La ïoh ïa ka jingsneng ka khraw ïa ki khun samla da u Ma Wansalan E Dhar, katba ka Kong Royshan Dhar ka la kren shaphang ki longkmie kiba la long shisha ki jingkren ai jingsneng ïa ki para kur. La pynshongshit shuh shuh ïa kane ka jingïalang da ki jingrwai bad ki jingshad na ki khun ka kur kiba la wan ïashim bynta na kylleng ki shnong bapher bapher. Kiba bun ki riew rangbah kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki la buh ka jingkyntu kynpham ïa baroh ki para kur halor ki mat ba donkam eh kum ka jingïaieit ïatylli para kur nalor ka jingïaleh ban rat dyngkhong na ka jingkynrei jong ki kam sniew kum ki jingdih pynbuaid bad u drugs uba la pynngop ïa kiba bun ki khun samla ka ri. La kyntu ruh ïa ki para kur Dhar ba kin long kiba don ka mynsiem ïatylli lang kawei da kaba kyntu jur ïa ki khun samla ban kiar na ki jingsniew ba bun jait, khamtam ka jingpyndonkam bakla ïa ka mobile phone lyngba ki lad social media. Ha kajuh ka por la kyntu ïa ki khun ka kur ba kin pynleit jingmut nyngkong ha ka pule puthi namar ka long kaba donkam ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam sha ki khun samla kiba la pass bha ha ki examination bapher bapher kiba poi sha ka 75% shaneng. Ïa kine ki khusnam la da u Kongsan Ma Sniawbhalang Dhar bad u Symbud Kongsan Ma Dame Chwa Paya Dhar. Ka ju duh jingkyrmen lada phim tip jingim kan lam shaei. Suki pa suki phin sa poi sha la ka thong. Ïoh u ïatylli lang i, heiwan heiwan i kam. Ïoh u ïaksoh kti lang i, kam wa da tip hi. Kam dei tip lang i waroh wa ka kur ka yong i man ko kawi ka kur ko ha khmat eh katte hapoh ka state ka yong i. Wa da em ki dap chynrang, da em ki dap chynrang na ka khon yong ka kur ko da mih shakhmat. Hawei toh wa ka kam yong u imlang sahlang. Hawei toh wa ka kam yong u paidbah hi waroh. Hawei toh ka kam yong ka jaitbru hi yong i waroh. Da em ki khon dap chynrang na ka kur ka yong i, ka kur ka yong nga yong phi, wa mih shakhmat, wow pait wow ïoh, wow pynim, wow ïada ïa i na waroh kita ki jingem hapoh ka state ka yong i. Te sñiaw sarong haduh katte katte, wa na ka kur ka yong i da ïoh ïa kine ki khon dap shynrang. Te nga, ka kamram ka yong nga ka yong phi, ki khon khynroo yong ka kur, haduh ki manbei leh, wow ïada ïa kane ka burom wa kine ki khon shynrang da rah ki shakhmat. Wow ïa ksoh lang ïa kane ka burom, wow ïa sumar lang ïa kane ka burom wa ki khon yong ka kur kiwa da dep rah ki, da dep kyntu ki ïa shakhmat. Te nga kane buh ka jingkyntu, wa ym hau ïa sarong i, wa ym hau ïa sñiaw meng i, ym hau sñiaw khlem i. O i ki ong Dhar ne, te ïa sñiaw meng i, ïa leh sarong i sha luti sha syngkien. Hynrei ïa pynïoh i da ka luti kawa miat, ïa pynïoh i da ka luti kawa bha, ïa pynïoh i skhiat wa i ki kur yong Dhar, wa leh wa poi, wa leh wa em ki khon dap shynrang dap kynthai. Wa toh wa i man i ki bru kiwa sñiaw rit, i man i ki bru kiwa sñiaw thuh, i man i ki bru kiwa kloi. Wa emlang heiwan heiwan i bynta, na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka kur ka jait, na bynta waroh ha wa toh wa ki kam yong ka jaitbru ka maya ka yong i. Te nga ini donhi ïa ka jingkyntu. Te